Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Kano kano ka kam kaba ki briew ki trei, kham ïar ba kin ïoh ka jingïaroh. Namar ba ki ïeng ha la ki jong ki jong ki kjat ban pyndap ïa ka ïing ka sem, wat lada ki hap ban trei shitom ban ïaid na kawei ka ïew sha kawei pat. Na ka liang jong ka Batesi TV, ha ka jingleit ban lum khubor ha ka Tamasa Monolith Festival, ka la ïoh ban ïakynduh bad uwei u heprit uba dang 16 snem ka rta, ïa uba la tip kyrteng kum u Livingstone na ka shnong Nongkynrih. Une u samla ban pynbit pynbiang ïa ka ïing ka sem da kaba u leit ban die shana kynruh baje sha man la ki ïew ban ïarap ha ïing ha sem, ban pynbit pynbiang ïa ki hynmen ki para. Katba ïa lade u la sangeh ban leit pule. Ha kane ka Tamasa Monolith Festival, u Myntri Rangbah ka jylla, u Conrad Kongkal Sangma, hadien ba u la ïohi ïa ki khun samla kiba la shang kylleng sawdong jong ka jaka ban leit tyrwa die shana, u la khot ïa ki ban kiew sha rynsan ba shong ki kynrem ki lyndan ban pyni nuksa ïa ki paidbah ba kine ki samla ki long ka nuksa ïa ka seng kam lajong da kaba ïeng ha la ki jong ki kjat. Daman ba Kongwir. Richbon Kongwir. Isn't it so wonderful to see our youngsters like this working hard, making their livelihood? This festival brings all of us together. What a happy and a proud moment for us. Ka kyrteng Livingstone, shnong Nongkynrih. Te naduh u snem katno phi la leh ïa kane ka kam ban die shana? 2023. Phi leit skul ne em? Ho, kam leit shuh re. Kaei ka daw? Ka daw ba mynshuwa hi de. Te man ka sngi mei pa phi trei? Shalom. Shalom. Lyngba ka jingtrei jong phi ne kam haduh katno ka la ïarap ïa ka ïing ka sem ka jong phi? Ïarap hi. Kam ha ïing ha sem hi. Ka la die ïa phi kumno? Phi ïaid lynti shaei shaei jaka jong phi, shano shano phi ïaid? Sha ïew kylleng kylleng hi. Sha ïew ïew. Sohra Smit. Te katno shi sngi phi ïoh? 500 600 hi. Man ka sngi katno baje phi ju mih na ïing? Mih na ïing 8. Poi sha ïing 7, 8 hi poi ïing. Haduh katno kane ka la ïarap ïa ka longïing longsem jong phi ba? Ïarap hi. Phi don shipara katno ngut? 10. Phi ba katno? Nga ba hynñiew. Hynñiew.